Baroh ki don kine ki lai tylli ki jingpule mynta ka sngi. Ka jingpule na ka kitab Jingstad, ka lynnong ba nyngkong dkhot 13 haduh 15, bad lynnong ba ar dkhot 23, 24. Ka Salm 130, ka shithi ba ar jong Paulus sha ki Korinth, ka lynnong kaba 8 dkhot 7 haduh 15, bad ka Gospel mynta ka sngi na u Markus, ka lynnong kaba 5 dkhot 21 haduh la 43. Bad phi dei ban pule lut mynta ka sngi, namar kumba nga ong ïa phi, lockdown, sngi Blei, phi don por kum ka ïing ka sem, hap pule. Te nga shu shim tang khyndiat na kane ka ar tylli ki kam phylla ba u Jisu la leh. Ar tylli ki kam isynei, kam phylla ngi lah ban ong. Te ka don une u briew ba kyrteng Jairus, uba trei hapoh synagog, u wan ban kyrpad ïa u Jisu ban leit sha ïing jong u namar ka khun jong u ka pang. Phi la tip. Hynrei hapdeng kane, Jisu u la don por ban kren bad iwei i kynthei. Kane ka kynthei kaba pang 12 snem. Ka rta jong kane ka khynnah ba u Jisu un sa leit ban pynkoit u dei 12 snem, kynmaw mo, 12. Te ka lynnong kaba 5 dkhot 34 ngi pule kumne, u Jisu u la ong ïa kane ka kynthei, ko khun, ka jingngeit jong phi ka la pynkoit ïa phi. Leit suk leit saiñ bad to koit noh. Kane ka ktien U Blei ngin mynta ka sngi ngin puson, no? U Jisu khlem ong, nga long ka lynti, nga jingshisha, nga long ka jingmihpat, nga long, nga wan na U Blei U Kpa. Bad nga la pynkoit ïa phi, em. Ne ka jingduwai jong phi la pynkoit ïa phi, em. Ne ka jingthrang jong phi la pynkoit ïa phi, em. Ka jingngeit jong phi la pynkoit ïa phi. Eh? Katto ka sngi, ngi ïohi mynta ka sngi ka jinghikai shai kdar halor ka jingngeit. Phi peit ka jingngeit jong ki paidbah, ki shu ïa bud kyllon kumto, bad hynrei bun ba trai la kta ruh ka met jong u Jisu tang ba no jingkoit, ym don ei ei. Kane ka kynthei, da ka jingngeit ka wan, phi dei ban pule kane, best kane ka jingpule mynta ka sngi. Te ka la shu kta bad Jisu la wad ïa ka, mano ba kta. Peit ka jingngeit jong ka, pyrshah ïa ka aiñ jong ka, jong kata ka por, pyrshah kine ki paidbah kin sa kren sniew ïa ka, ka khlem khuslai ka ong nga kta koit. Da kato ka jingngeit ka la wan, Jisu u la kyrkhu ïa ka. Nangta phi ïohi ka jingngeit jong u Jairus. U dei u riew synagog, riew rangbah, riew khraw, u lehraiñ, tang ba ong kumno, u dem khrup ha ki kjat jong u Jisu. Bad u ïam. Bad kato ka dei ka jingngeit. Nangta kiwei ki jing, phi la poi, ynda la poi sha ïing jong u ruh, ki rkhie beiñ, ki ïakulmar, hynrei ma u pat, Jisu un sa leh kane. Bad Jisu la ong ïa kane ka khynnah, Talitha kum. Bad u la ïarap. Bad ka la ïoh biang ka jingim. Dei tang ka jingkoit, ka la ïoh biang ka jingim. Te ko hynmen ko para ba ïeit, mynta ka sngi, sngi Blei ngi don por, sa pule puson, bad khamtam, peit ki jingngeit jong nga jong phi ka long kum ka jingngeit jong ki paidbah, ne jong kane ka riew kynthei, ne kum jong Jairus, ne kum kito ki paidbah kiba shu rkhie beiñ, ngi hap kylli. Bad phi ïohi kumno ka jingngeit ki long, ki dei ïa la ki jong ki kyrdan. Wat kynmaw barabor, wat pyrkhat, oh, lada nga ïoh kato ka umphniang, lada nga ïoh kane ka um, lada nga la ïoh kato ka novena, em. Ka jingngeit jong phi ka pynkoit ïa phi. Lada ngi leh kine ki kam baroh khlem jingngeit, useless. Hynrei lada ngi leh kano kano kam barit ruh da ka jingngeit, kam phylla. Bad U Blei ba don bor baroh, U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid un kyrkhu ïa phi.